Bad ngim dei ruh ban liat ha kine ki jingpyrshang jong kiwei pat ki nongkyrshan jong kiwei ki party ban leh mynleh ïa lade kum ki prah. Nga la kyrshan prah, katto nga la kdang khlem kyrshan pat. Nga lei nga da kwah, nga da khmih lynti, o nga ong sa lai snem kine ki nang pynngam shuh shuh ïa ka jylla ka jong ngi. Ki la pynmih ki policy kiba don ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew. Ki nongïalam jong ngi haba ïoh ïa ka jylla, ki pyrkhat ngin leh kumno ban ïada ïa kane ka jaitbynriew, ngin leh kumno ban pynneh ïa ka khyndew ka shap. Ki wanrah ïa kata ka aiñ ïadie thied khyndew kaba khanglad ïa u bym dei Khasi, ïa u bym dei u trai muluk trai jaka ha kane ka jylla ba un ïoh lad ban thied khyndew. Bad kata ka dei ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Ban khang ïa u bym dei Khasi lane bym dei trai jaka jylla kane ba un ïoh thied khyndew. Kane ka sorkar ka tip ba ka don ka aiñ, ym lah ban thied khyndew ki khlad jait. Ki leh kumno? Ki wanrah da kata ka investment policy. Ba lyngba kata ka investment policy kaba kin khot ïa kine ki investor na bar ban ai jaka ïa ki da ka sorkar. Ym dei tang kata, namar ba ki don na ka bor, ki tip ïa ki scheme kiba pher bapher kiba wan napoh Delhi. Bun kam thied jaka da ki agent sorkar ha kine ki sngi kiba mynta. Sa tang 15-20 snem, lada kane ka MDA ka synshar, ngan ong ïa phi, u paidbah uba ju ïoh ïa ka jaka raid ban shna ïing ban pyndonkam un ym ïoh shuh ko ki paidbah. Bad kan don ka jingkyrduh jaka kaba shyrkhei ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Namar yn thied lut ïa kita ki jaka raid baroh da kita ki agent jong ka sorkar. Bad kita ki agent sorkar kin sa die kylla ïa ka jaka sha ka sorkar, bad ka sorkar kan sa ai katba mon ïa kita ki investor kiba wan nabar. Ka party kan ïeng ban pyrshah ïa kane. Ngin ym ailad da lei lei ruh em ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ka daw ko ki paidbah, kum ki nongïalam jong ka party, ngi khia, ngi syier hateng hateng. Ïoh u paidbah u shah ïalam bakla, ïoh u paidbah u ngat noh ha kata ka khubor sniew pyrshah ïa ka party. Ngan ïa kyntu biang ïa phi, lada phi sngew syier ïa ngi, wat ïeng pyrshah ïa ngi, duwai na ka bynta jong ngi ba U Blei un pynbeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka jingïaid lynti ka jong ngi. Phai sha U Blei lada don ka jingbakla ha ka rukom ïohi ka jong phi, ba U Blei un kren ïa ngi ki nongïalam ba ngin ym bakla. Kata ka dei ka lynti ba phi dei ban jied, ym dei ban pynstet noh, ban rai noh ba ngam treh prah shuh nangne shakhmat. Bad ngim dei ruh ban liat ha kine ki jingpyrshang jong kiwei pat ki nongkyrshan jong kiwei ki party ban leh mynleh ïa lade kum ki prah. Nga la kyrshan prah, katto nga la kdang khlem kyrshan pat. Khnang ba ma ngi uba kyrshan prah ngin ong, ani peit sih uto ruh uba kyrshan u la thait em. Haduh mynta nga tip shai. Hooid, ka lah ban don ka jingnoh mynsiem haba i kaei kaei ki khubor kiba long pyrshah ïa ka seng, hynrei nga tip shai haduh mynta ym pat don ba kynriah na u prah. Ki paidbah ki dang skhem.